Bo Sarkar Sobhaya Rap Lemyengi Yakini gi kenten lapan sngau de kinong trei jong ka JHADC hapo kalama jong ka Gentle Hills Autonomous District Council Staff Association Juai ki baladu tulop lakin jo shika kendai benai menta kata nadu urempang hadu urisau araja arpulai. Kita kinong trei ka JHADC menta kesingin kong kilami bansong kelain mengor biang haplau jong ka tega office harangkat kilama bat kisop ti rongyong kum kadak ban penpau ya kajing sosi halo kajing bom shashkor jong ka sorkar ya kani kajing kabaki ya kendo na kajing bom yo tulop kabalajan kot shakishisnem. Kum kinong trei sorkar ngidon kam ban yo ya kajing siu kumalong lem ki weide kinong trei hapo jong ka tanak sorkar baper ban ya imlang nadu ki jing don kam jong ki kon ki kiti kajing kot jing khia nalor ki weide lapan pau kite kinong trei ka council dak bo ongru bakapor lekmen Christmas bat snem tamai kalajan nalor sakabai school jong ki kon Uma Johnson Portman President Jong Geseng ha ka jingkren sikilat patai kubor uloong bagani ke jingmi jongki sashisen kalong hadin ka jingeki ke baladep man penlong ha ka South Rik Jong urisau araja arpulai ha ka banakaliang jong ka sarkar kamsham la siu ya ka tulop jongki Henry kalasiu tang jong ubanai no pra araja arpuar ba jong ubanai ke lalengkot araja arpulai Hado mentamenne omdon kinong ilam kibalon ban pentingan ya kinong trei ke JHADC kibalan hapdeng jong ke jingkerdo namar klem ke pisa ke jing imru ke don ha ke jing pisa leng a laong shushu uma pormen namar wat ya ke aerial ke bakidei hokman yo kum kinong trei ke council kimpat yo satya Ulabu ke jengkentu ya kinyaungut kinong mikmat MLA ke rilom jantia badi ke arngut ki MP jong ke jela bakin ya rablem ya kini ke jing namar kum ki pajba ki budget ya ki da ke jing bat makiru ki de bandon ke jing saulem halor kane da ka ba ongru bakani ke jingdu tulop man kapor kawanjia la sansnem menta La ongru bawat hapdeng jong ka jingshong ke lain mengor jong kinong trei ke council Henry lapen sngau bagi kam jong ka council kim shem ladko setia namar kidon kitnan apo jong ka council ki bahapan pendep ya ki kam bekirke kum ka finance department nakaliang jong ka association kaladep ban pinsngau ya kini ke jing shau CEM jong ka JHADC man la kapor Henry kani ka shusakut tangha ka jing kren ka babo penban ha ka jing lengo klem don kino kiso balami Lada kani ka jingya ki kalong ka babakla, Uma Johnson Portman ulabu jingkeli, laka donne katakaan ka babatha, banbat sa yakatulop jong kinong trei daki bon benai. Katkum kajinglong jingman himenta ladani yoi, ya usok kajingkermen. Yinum kuat hirup banyaki. Rei hadin kato ka South Rik. Kabangilay siyong kalain mengor hang ne kam do ne ka kubor ka bilay yok na kubor bahalo tana kata ka daw ko la pulong biang ini banyaki sa isin kumne kumbaki bat ya kata kajing yaki kaban sapteng ya mentahi empat lak ban rai namar ngihap ban pej ban up ban yasya ka kabor Bane ka kijing pular na kibor ka halor kijing sa teng jong katulok kijing kendai speu benai kumang lapun pau menne ngasngau ban ai kublai ya kinong trei kijongi hi hapo council ba kiyai minot top ya kata kamram ko ba kidei ban pendep ha office kam judon kijing thot ya ki kam jong office kajing trei kalong ka bayat baik judon jing Wat mentah hiro kasni. Kajing trei kaya. Menlem step milawan, sedang ni lagi jong kamram. Bat hadin ka khat arbi andala poi khat arbi je, ni sedang menyemi lagi. Kamera ka bangi syong. Ban pen isya ka pertai ya kana gejue ka bangi mat. Bat mentah ro pilak bandai segi account segi finance department. Kinong trei ki badai jong ka account department. Kumbala penskau thu da UFAO jangi kidon kam ban penyat kerti ya kam ska bahap pelaj ni la panat inta kidon ha kam ra jong kia tre la kam ra ni ki bubun belang pade ngidang la ban da kijing pemanse ni hap hi ban sangit tre kam sipha lada don na pedeng kinomi kmat jangi ki MDC ki baong kalong ko bakla te nga hap ban nakaliang ka asyon ka jani
kum usintur jong ka asal hatu lada ki ong bagane ka jingi ki jongi man ka po lane la khambul sin kalong ka babakla te hatu ko MDC be itu haba phi batsa ya ka tulop ke jongi kaladon kata ka ain ka ba phila ban bat ya ka tulop ke jongi ban persak teng ya ka ya tulop ke jongi hatu bat den mar kata ka daw lada kane ka jingi ki ke jongi iklam ki ban persak you know lane ban penkulma isimi ban yulum lembung kumne ban persngau ya kan gajing ke bang yai mat lada kan gajing persngau jongi sak sarkar gajing dawa jongi ya tolak ban ya ka hok jang kalong ko pakla te kan ko be ngabu gajing kali hatu mati penduk tolak ini kam kalong kadon em ka an ke bab ban penduk tolak lane ban batsa ya ka tolak kata ka diga jubak lada don ki MDC ki ba ong kalong ka pakala kamut kadon em ka ain ka ba betha ipi le ne ka ba ong kadon ka ain ka ba kata ka artikel ka section ka ong kumta pila kumkinong tre kumkinong sosial pila ban bat ya ka tolok dong kinong tre jong pi kat ba pimo lada ki ong ka long kan ka jingi ki jongi kalong pakala kamut ngaru kata ngabu bajing kili ya MP jong badai nan belum janji nan MP jong ke parlimen MP jong ke Raja Sabha ki badai nang ni nak karpat juri pisa sngau bha kener lag keti yang timon ke jong ke ya rap lem ke pan penyok kloi ya ka bainong jongi kinong tre ke council nila ai ke jing sini pirus ngau bha ban kan mau lem yengi kumba pidon mentah ka bor ngakarpat juri pi singau bha khmi lem ya kijing kabaga council ke jong pi kelaman